Blei fi baro aga kerteng ga pathiang tam ga jong utrai Jesu bat nga pediang sobai fi sa ga basha skor ga ktien ga jong Blei. Aga ni ga tayo ga badang syudap nga kran fi ya ka tu ga jinghi kai ga bang snau thu ya kia. Haba kran ni gi singi gi bakhado. Aga ni ga por dengan kran biang ga badai pang gi singi ga bakhado bat ngai kerteng ga ni ga jing kran jong ga ni ga jinghi kai jong ni ga por ki Artylli gi program ki jong Blei. Ngabu da ga ktien program namar katakan kham yahap yang ia karukam sautu jing hi brio ki Artylli ki program ki jong Blei fi da ka banga kran ki Artylli ki program ki jong Blei ne ka por nga kwa ban ngadon ha ga do no janga ban kran ka dei ba ngin sautu ba kan ai jing sha yang ia ka ba dei bat ki sngi ke bakhat do hong nganong sisen kan ai jing sha yang ha ka ba dei ki sngi ke bakhat do fi nga noi fine por ngi dan ka perthai ga kulumar hado kata Artylli gi snam ge lalai no haga jing kulumar jong ne khnyang jing pang corona bar haga ne ka por ka ba I ko mau ne corona ula kham thanda ula kham hiar bat ngi kermen ngi ngai ba unja no asndon hi rengi pat gadon saka thama ga ba ja pren ga Russia bat ka Ukraine bat ka danga jing sir ki jing ka perthai gi ni gi sngi baro bayo kala ban jap man ka thama ga ba kham he ga ban pen khi ga perthai baro Kabangadon manai fini ga por parlo ngi em ka perthai ga bam idon jingti kana iru am bat ki ge beja ki ba ngi gi khmat jingi ki pen ba kan ka perthai ga dei ga ba song sir hadu kata bat kam don shu ka ga bandang ka bangindang ba ka don ga jingkerman ha ga perthai rei ha ga por kum ki kristan parlo ka jingkerman jingi ga dei how Blei ga jingkerman ga jingi ga dei how Blei ga bada uji Yesu Kristus bala sius pa ai ga jing im jingi Tatang ini lain dosa ketian ga jong Blei bahaga ni ka perthai ga ba phalo ka ba khi kat ne ro nganoi fine podon Artylli ki program jong Blei hang ne perthai ya si filaban perkhat ki ai kita tung ini lain dosa ta nganong sisin dan tang Artylli ki program ba Blei don hang ne perthai ka program ga baningkong ga dei ba ga jabin ro Israel but ga program ga ba ar ga jong Blei ga dei ba ga balang habang ong ga balang ka mot ka met ka jong Jesus Christ tung ini sedang da ga bangon ong fine ga por ka program ga jong Blei ba ga jabin ro Israel Ka program ga jong Blei ba ga jaimen ri Israel ka sedang nado ba Blei ukhat eu Abraham haga kitab Genesis kalong ka bakhat bawang eu Abraham ban mi no analaga jong ka ri nalaga jong ka yeng nalaga jong ka ki kor ki kha ki man badoangan pelong i mega jaimen ri ka bakrau to Abraham umi tien jong Blei ge thu ingi barandau Abraham umi ngitip Abraham pun khau Ishak pun khau Jacob Pat now Jacob ka saroy ga jaimen ri Israel bat ka jingroy jugi ka dei haba Blei yalam ki bat upun poi ki bakin le shong hari Egypt wala ki Israel ki shong hari Egypt apeng ga ri jong jinglong mrau khamtam le gi snam gi bashadian ki haban trai shitom namar uparo ubahadian umdan jing sngu thu ru em ga jingle bha jong Joseph ukpa temen jong ki lane ulong shua jong ga jaimen ri Israel ubalale bha ye ga ri Egypt ha ga to ko por Handrai penban haka pelengga jing im ga bashitom bagi im kum kim rau betri shitom penban ga jaim ro Israel kala roy baran haba kimi na ro Egypt ban shakari kanan shashilang jong Jordan shashilang ga duria basa bat shashilang jong Jordan tien job like nge don daki lak bat daki lak ki jaim ro Israel para lok ngaka afine por nganum kran benia bahaya kene ngakran tang ba finio ega jingbot ba fin snau thu nganum da pen isibun ro gi dekat Bible But kaya ka bangadon ba ang feeling po anda ba gajay mero Israel kalayat ngitip ba ana kila po siya syagari Blei ay ki ka hukum but waro ka jutang jang snam jang kimrat hoy ngitip ka jutang jang snam jang kimrat kasdang nado ka to sngi ka ba kimi na Egypt nagari jang jinglong braw ka ba Blei wang penyap yo khun lang bra do ba snam lan yo khun blang ro ba finta ay ka snam ka shaukat jang jingkhang jang phi Bat ki Israel ki laj ema kato kamet habau tu suot jengka jengyap upanyap igi khon kong jengka Egypt baro. Reki yeng jengki Israel ka laj em namar ka don ka dak jengka snama ka shauka jengka jengkang. Bat nado kato ka sngi Blei hikai haga hukum kumno kin ai ga jingkinya da kimrat kumno kin ai ga jingkinya jengka jing ai ngo kumno kin le ki tu nyaut ligi jing Hawaii na ligi festival jengki haga jing shakri jengki Blei. Por ka ya Rega tien jong Blei ka tho shai ba ka tho shana. What haga testament ga barem Blei ai ka jingkular. Ba on sawan ra e ka wei ga jutang ga ba khamba.
Kabala dangi pule ga Bible kung baka hukum jong Blei kam dai shu kung batho ki Artylli ki maulin kniap jong Moses ba wan shim na lo ulom horep rei ban thos na ga dono ki maulin kniap jong ka dono and have a por kala day ngitip kaktian jong Blei ga yethu ngitip ga Bible bala ba u Jesus Christ wan seperti u Jesus Christ ba wan seperti la da filai na ga Bible wan banlong u Messiah unong pelaj im jong ki Jew ban wan ra ga taga jutang ga ba khamba ban wan ra ga taga jutang ga ba janai ga jutang jong ga snam ga jong u Rengitip kaktian jong Blei ka Bible kong ki Jew ki la kentat kim tre ban pediang ya u Jesus Christ mo Messiah jong ki la da fifai sha u Jesus Christ ro fin la ba utrai jongi u sngo tho ba ga ta bahaga baning kong ga jing sedang jong ministry jong u haba uwan la ga jing tre jong u wangi de gi kintian haba ki brio ki bam de gi Jew ki kerpat e ga jing le bha ga jing le isne jong u le se kum ga nuksa nagal nong ga ba khatsan haka gospel Matthias katu ka kantay nong kanan ka duai ka kerpat ya u Jesus Christ ka ya na dian kong ko nong hikay la ni ko kan rat sang ba isne ga khon jong ka shong suat Hakal nang bakhasan ga dukhat ba art fusaw jong Matthias pengan puli gani. Uday thua bro lo ang ti amshim la phaya nga hanrei ta gi tagilang brat ki balja na ka yeng Israel. Fi eu trahing ni wang ngaklaman namar jong ki gentle ngaklaman namar ki bamni ki Jew ngawan namar jong ki jong ga jaben Israel. Angawan manwad ga lang brat ka balja la ngawan namar jong ga jaben Israel. Ioanis sagala nang banding kong ga dukhat ba khat wai ru Ukraine kata bat kata ka ajing shayingi. Ioanis naman lanang banding kong dekat bakat way. Ulawan siya ki ay kay laki jong rey kita gibade laki jong kim sila padiang yo. Kaktian job lay ka ulawan siya laki jong rey kita gibade laki jong kim sila padiang yo. Ki Israel ki samtre ban padiang yo Jesus Christ kuma Messiah. Wapasal Paul haba Ukraine gani ka jingkan ta jingki Jew ya Jesus Christ kuma Messiah. But kumno ba ka jingpan im kalap hay no pan ban siya gentle namar ba ki Jew ki kantat. Ukraine bahaya kani hagalan nga bakat way jong ki Rome. Hagalan nga bakat way jong ki Rome o Apostol Paul Ukraine bahaya kani. Tangan puliat nga dukhat nga bakat way jong nga galan nga bakat way jong ki Rome kan ajing shayingi kandiat. Kapabil kam ni. Nakiliti. Shisha kilaya penthut kilaya jenthut kanang ban yahap do no. Om kumta Apostol Paul lang hatu kilaya jenthut ki kanta yo Jesus Christ como Messiah ki kanta ya utau ya Jesus Christ como Messiah ngan ang sisen hatu kilaya jenthut kinya hap do bro kamar kila do no asnan Apostol Paul om kumta rei pleng da kata ga jing rengkang jengki kata ga jing penim kala ja haki gentle da kata ga jing rengkang jengki da kata ga jing bam tre jengki ya Jesus Christ como Messiah ga jing penim kala fa shingi gi gentle Kata gadai ka bagaktian jong Blei kang. Day hangta ken parok fidan kaman sangutho. Hangta ken Blei u sangi asua ya ka program jong ka bat ka jab in Israel. Bat kawan sagway ka program jong Blei. Kadai ka kata gadai ka program bat ka balang. Ndre siya bangin le siya kata. Yan panifin nagaktian jong Blei. Kani ka banga ang ifit kendiat kensait ter nagaktian jong Blei kendiat kensait tamba finyo ay gajingmot. Kapan po yung syakatu ka jing itu lupa jangu Daniel katu ka nyau photo yo ka jing itu lupa jangu Daniel ka ya hap dor bat ka ka banga ongi fimentan ya ke nyau photo yo jang ka jing itu lupa jangu Daniel ka ba Ukraine pang ka jai bin Israel ka badon ka balong ka dai ka weni ki jing itu lupa ki ba kraw palat ka ba ya dai dor ba ki singi ba khat do tungine pule ga ne ba fin song thu ka bangla ong ru shakmat to ka kita u Daniel nang bakhandai dukhat arfsaw do arfunyo ga crunch phang kata sepang hinyo photo yo nganam puli lot ngan puli kap tu ka ne tamba finyo ega jingmot nang ne tin jong Blei kom ne khandai lan nong Daniel arfsaw do arfunyo ngan ong sa jisia ni kita gidkhan to hinyo photo yo la pen kot alor ki brio jome alor ka nong ba khu jome ga ban pendap ya ga jing palat ba penwai ne ki pop u Blei Ukraine u Daniel ong Daniel lingba jong ni angel ong ko Daniel ken ma nyo photo yo namar jong no namar ka jai bin riu jong me ken nyo photo yo kam ne namar jong gi gentle ki bam de gi Jew rega de namar ka jai bin Israel dapat bahaya kata kini nyo photo yo ga de ga jai bin Israel kini nyo photo yo ne kam de ga tayo jong gi sngi de ga tayo jong gi snam ka ba shita yo ka ba mot ka ba ngi ka por kam don kam sha ngi bangine kran be tik teng nyo photo yo ne
Kani katayaw ning ngan osisen ka kren katayaw jong ki snam kam de katayaw jong ki sngi. Bagani katayaw ni kamot kawai katayaw kamot nyaw snam. Lada nyaw po tayaw kamot saus pa kandai po snam ma ka jing sisa. To Henry ba fin so thu pat kumno kani ka nyaw po tayaw ka sedang ka Bible ka thu syai. Ka ong kumne tangan puli kam narom. To tiap namar kata tu sngaw thu. Bana kata ka jing mi no ajang kata ka hukum ya ka ban penthamai ban tay ka Jerusalem. Ya utaw balas le utaw sim kan long nyaw tayo bat nriu po ar tayo on tay pat ya ka nyaw tayo bat nriu po ar tayo to on tay pat ya ka gilantis na ikharai age porbe jinjar kan figak tien be hani filap ka bawl gomno kong nyaw tayo bat nriu po ar tayo da fikan lang nyaw tayo bat kan nriu po ar tayo kamo nriu po kandai tayo hakiwe giktien saus pa prapulais nam to hang to rom kong no hadin kita kinru po artayo yaw tao balas leon no ti kabal kong hadin kita kinru po artayo yaw tao balas leon no but on yo ay ru but ki brio jong utau sim uban wan kin penjot na kata kanong ba kata jaga kentang fi hang ne ka Bible kong under lakut kinikin kanika nyaw tayo but hadin kata kinru po artayo ngalong fi plus biang kain lang kata kinyaw tayo kamot nru po gandai tayo Hamar bakut ning rupu artayo ka ig baja yaw ta balas leon no ka kran ya ka jingyap jong Jesus Christ alor ka ding fna ngano say sen ka kran ya ka jingyap jong Jesus Christ alor ka ding fna tila da fi lada ngano say sen ka negam dei ka bang ya kran betik tang ini nyo po tayo lada fi let na ka history jong ki Jew na ka Bible hi finlap baha ka to ka por bakis bagi ba utus iem ubasin syari ka ri Babylon na kutu kapor bakit kisi ubasin syari ka ri Babylon na kapor ki ay ka nego hukum kumno bantay ka nong ba Jerusalem kumno ban shnai gilanti gisengkian kabamut nado nang tula da fiken kayawan ba tik nrupo kandai tayaw lan ne saus pa propulais nam hado ka jingsha jang u Jesus Christ ka ding fna Henry namar ba ki Jew ki kantat ya u Jesus Christ kumo mesaya ka program jang ri Israel bat ki Israel igamba obule ubu shwa kasdang no sa program ng jong blay ka balang bat nga bat fi angoy oblay paralok angoy oblay de mata kadaw kadang ja sa shitayo kadkhot ka ba arfu nyong se puli khamadian khandiat ka krane ka shitayo ka badangsa de hang ne ken paralok fidan kaman sngotu baka ya jong ka balang bayanga ba de fi yang iki gentle yagi bala pen ma namar ba ki juki kentat ya ka jing pen m habaki pertahi maki sanar fna ya Jesus Christ kaya jang ka balang kawan hapdeng jang ka tayo ko nru pukundai bat ka tayo ko nyaw phau jang ki Jew la thep ya kaya jang ka balang hapdeng ka tayo ko nru pukundai bat ka tayo ko nyaw phau jang ki Jew ngau ngo yo Blei ba ka jing ka ta jang ki Jew kalong ka jing pen ngi Jesus Christ usiyo ka door ka baram siyo ka door ka baram manu ba baru bakal ka bumot pa fasyo ngiyo ay ka jing penyam marta ka daw ngayang ni gajaka namar ka jing penyam ka jang uji Jesus Christ kaya anda uji Jesus Christ ula kiyo siya benang mensimbo ko jang Blei hiara ka si Pentecost lapan kaya ka balang bar hadu menta ka balang gadang don hang niya pertai hadu menta ka balang gadang don yang pertai Sigentin nga nang fiya bang angga balang walay perkhade ga balang kerteng balang ka balang A ka balang B ka balang K ko mga juang habang angga balang ngamot kibriyo ga balasius pa dagas nam ga jong Jesus Christ manu baro bala pediang ya Jesus Christ manu baro bala kharsi niki manu baro ba imsha ka jing im Kristan ga basisha pidon benta pidon ha ga balang ken mau kini gi balang gi bangi ide khmat do jing gi balang gi ba pau gi visible church ni ang ngakram krani ni balang gi bapa ngakran ka balang ka bampau ka met ka jong Jesus Christ ka batang kita gi bala sius pa shisha ki jong Jesus Christ ki don hangta habang angkum ta para lo ngan sa isen kita gi bala sius pa de mano ki bada klaba mot shisha kan ki bada im ka jem Kristan shisha kan ngangala bandan ko gi jing shakri fi ini gi jing ka jang afila bandan ko gi jing shakri ela da fi de wal aklaba mot shisha ba ngar ngal aklaba mot shisha ni don ha ka met ka jong Christ marta kada Blei uyetre bat ka balang bat ka met ka jong Jesus Christ nado baki juki kentat ya mesaya jong ki Jesus Christ bala sa na fra yu hagal katha to ken mau
Yangi ya kani ka balang jong Jesus Christ la sus pa dei kamot yanga ya fi la sus pa dei. Da ka to ka jing sus pa ka jong Jesus Christ ba usiu ka dor ka rem halo ka ding fna. Ngi khot e ka jing ai la pen em ngi de ka jing ai ba la siu dor ka rem la shu ai ngi ka jing pen em. La sai ngi de ka snam ka jong Jesus Christ. Kum nungi em ka ai ka ta khubor ka ba pen em ngi. Ya ka khubor ka ba ya lap sprang ka jing sha ya Jesus Christ la khot ka gospel. Da ka gospel la pen em ngi. Apostle Paul ong yakinong Thessaloni ong the gospel jong Jesus Christ la khot yafi the gospel Jesus Christ la pen em yafi la pen em ru yanga la pen em yafi para la namar ta kadang ngila em ngidai ka balang bat kan mau ka ne ka balang hakiwi kiktian haba ong ka balang kamot kita ki bala khot no na kata ka jinglong perthai na kata ka jingem ka ba kinjado na kata ka mo ka pop ka jing ba ngila mino nang tai Shaga jing pen im ga jong Blei. Ha giwi kiktian landa penan kami giwi kiktian jong utrai jingi bau ang ga lanang ga shipau jong Ioanis song ka jing care jong ki lang brat. Ka balang ga jing care jong ki lang brat. Ngidai ki lang brat. Bala sius pa ga dorba ga snam ka jong Jesus Christ. To. Para lok hindiat gantian ay finipor. Mano ba day unong sumaria ga ni ka balang. Lada fipule ka Farsi jong nong Samaria babha. Na fi pule tu ka jingja. Fi yang tu yau tu utrayeng basa. Ba kumno ba tu unong Samaria babha kaba theo hi yau Jesus Christ. Ba u ai arten ka. Ba uang Samaria uni bala mensau. Ana me penlut tamrungan sa ai andangan wan. Ngingi degi bala mensau, ngi degi bala mong, ngi degi bala jot. Ngila jot na kapop ga jeng bam hok. Mensimba khoi jong Blei sumaringi. Mensimba khoi jong Blei udai ubak. Penyat ya ka kam go jong Blei ne perthai. Udai nong sumar jongi udai utrayeng basa. Udai ubo petingi ha ga jingki lang brat. Para lok ngaka afine po reken mau ken. Try jingi ulakular. Agala nang ga bakat sao jong ga gospel jong Ioanis. Uklamut bayagan ga balang ga ba ula pen em. Yang apa di fiun isa ang ne perthai. Em. Ulakular hagalan ang kabakat sao jong Ioanis fitep haya kata kadkhat kabanengkong kabaar kabalai ulakular ba unsawan siaw umbu sa hang niya perthaya kan met ka jong kakabalang yang umbu sa ang niya perthaya ngi bala sius pa tangan pule wat ki kuslai ne gadon no jong fi tu nge yaw Blei tu nge yang aru akiyeng pa jong adon bon ki pulet song ne Nabangan salit na ban krek ka jaka ifi anang ngalalit no abang ngala krek ifi ka jaka nganuan pat bah ka bangalong ba bangan simti ifi la dia bah haladi bah ka bangalong mga piru filaban long haga singi jeng ka jingrong no utra non shawngi ngin le cha ka jaka ba utra la pan krek ngi unon shawi no ya ka balang unon shawi ka balang to kindiat shabangan penkut ini ka jingkran ka balai ka bat ka balang nganong ifi kindiat ngap ha Filaban ang ni gapor. Oh, mentau Blei ya treba ka balang kamu usu ibe kum tu ka jamro Israel. Uibe kan wajamat ya jashu tu kum nom ngan ibe ngan ya tresa ka balang. Dai kum ta para lap. Kam dai kum ta. Lese kum inuk cyberet ngan shu ai fi tam fin sang tu e kata ba Blei ndai haba uya treba ka balang kadon kan ka program ko bu ban pendap syabat ka balang. Kamu setiap u ila ka igum tu ka jamro Israel ya. Kan mau ka jamro Israel ngong kami na wa Abraham. Blei o Abraham wang upara la janga. Syabon tang ga Sodom at Gomorrah Blei ya tu ya Abraham. Fia dai para lak baru Blei ono mino ada lele ya. Habang akrans pang jamro Israel ngan ong kendiat ki gentian sengap ha. Wal habang ong ba Blei udan ka program ba jamro Israel ngaklam yang ni ban ong ba jamro Israel ga diga babiang. Wat haga Bible fi pulia ka Testament ka barem katnusian Blei wang ga jamro Israel ka jamro ka ba erandang. Wang ka jamro ka ba erandang ka ba pai dian nanga ka ba landat yanga. Re balai Blei uklam kan ta jindo. Balai Blei kan ta jindo. Namar umla ban kelat yau para lak jengu u Abraham u baang kimi na laga jeng yeng ngan ploi me ga jamro ka ba khra. Udam la ban kelat yau para lak jengu Abraham. Dia marta ka daw ka jamro Israel hagas pas nam ka baningkong katkum kam umatias ar saud khat balai kad khat baningkong baar ngam banong kumun ba utrai u yathu e ga jing penjot e ga temple hagas pas nam baningkong la penjot e ga temple
Hagas pas nem ka balai bat ka basau kat kom ke history. La ang ba ki Jew ki syabe lot nari Israel baro. Ya ki Israel la pensa pratno. Namar ba ki kentat ya Jesus Christ kemo Mesaya. Hagapor ba upila ro nga tet kti ngamdon ka ai ru nga khot na kasam jong ni baloi loi. Ki Jew ki perta haga jingpen ki haga jingken shot jeng ki rang ba lang do ki reuniam ki rang ba niam de kapor. Ki ang sanar fna yu. Na Lord kata ki ang ay kasam jong kan Lord jengi bagi kon jengi. Kata ka ktien ka dai ka ba penkelai ke history jong ka jatmen Israel. Ya ka jatmen Israel la be na Israel hagas pas nem ka balai ba ka basau. Kilami na laga jong kari gilhaban pet yap na laga jong kari. Hado kanyo spa snem ai. Kanru spa kanyo spa snem ki haban pet laga jong kari. Hausam ka kendai spa sa upra hading ka tma ba pertai ga baar. Yo biang laga jong kari. Kata ka de ka kam de ka tibril ka de ka sancti Blei. Ba Blei wa law ya trebet ka balang uklam ino ay ga jaimen ri Israel. Ki Israel mata kila roy kila roy hidup kata-kata kila depan rakhi nyau pos namo ajar khat pra kala ka de ga weni ki ga roy ka de ga ri ga beret ka kham he tang khndia ga jala me khalaya jingi inre kiri muslim ki don saudong ya ka rem don banuot banyale persyaya ka. Ngarong sin ublei uklam ino ay ga jaimen ri Israel. Ndrei mentahi udang tre syabat ka balang. To. Kumba utraw la kulare ga balang ya ka met ka jong Jesus Christ. Ya ngabat ya fi. Unsa wan shaw. Ngan pulis sa chisen. Haga no ruka utraw wan shaw ga met ka jong ya la ka jong ka balang ka ba ka Bible kong ka nong let kurem. Ngamju ngia ban puli ne ga dekat Bible. Namar kane ka bangan puli menta sian kan sajano artat. Kasiti ka beneng konjong upol sige Thessalonil nang basaw ga dekat bakatsan kan riu kan nyaw. Namar kaning ang ifide ka ktino try ba mangi ki badang imi ki balapan sa ado ka taga jingman utry. Da leleng nginam yo le shwa ki taga balayot ya. Na ba utry unwan hiya na beneng daga jigri sa baga ktien sawa angel rang ba ublei da angel rang ba daga turoy ublei bat ki ba yap au Chris kinemi par shwa. Anda kumta mangi ki badang imi ki balapan sa onrong no ingilam pat ki hakil o eka bane syam ya utry asun beneng. Tu kumta ngilong junom lembat utry. Kasngi ka ba ublei unwan shawe ka balang. Kasngi ka ba utray Jisu unwan shawe la jong ka balang kanong lai kurem. Unwan hangtay hasun beneng ka Bible kong. Bat yangi on rong no. Bani syami utray hangtay hasun beneng. Katakin parlo ka di kasngi ka ba kaya jong ka balang ka kut no. Haki way kiktian. Hakani ka ba nga puli mentan on pen kut no. Ya ka program jong ublei bat ka balang hang ni hapurtay. Kala jandai ka poringi bangin sa herno. Pani siyam bat utray pa unang paniyam jingi. Tungin siya kri utray. Da ka doon hot jingi baro. Day hangta fidan kaman sngot ho. Day hangta fidan kaman sngot ho. Anda ka jigrong no jang utray Jisu kala ja. Kabalang kam don siya apartay. Kala day ka por ba oblay un siyampat sa ka program jang gajay binri Israel. Un pentray kambyang sa ka program jang gajay binri Israel. Minangilapay na Daniel. Katayo ko banro pukundai kahaban sangi ano. Katayo banyaw po lapan sangi ano tang katayo banro pukundai katayo banyaw po kaklambuan satya. Namar kata daw ngan penifi lagi dekat Bible. Tangan pulis sywa kala nang ba arfu saw jang gospel jang Matias ka dekat katsabat katsan. Kita kin pensisya yangi kin yarap yangi bangin sot ho. To. Tiga ni gospel jeng kahima on yalap ka pertai baro ay kabanlang gajing plagi ginjaman rio baro anda kumtaken kan jaga bukod. Kasingi ka pa pendep na ay gajing yalap ka gospel kan kut kaya jeng gajing ay. Kamot ka digasi ka ba kan ni gajing rong no kan ja. Kabalang jeng Jesus Christ kan late no. Kadukot bakat sa ko kan ni gajing kut jeng gajing yalap ka gospel. Gajing late no kabalang nang nina pertai. Namar kabalang kakut hakasi bagajing alap gospel kakut kabalang ngamo manong kan letno hakasi bagajing alap gospel kakut kabalang kan letno hakasi ba boleh upun kut ni gaya jang gajing ai anda kabalang kan letno kai ga baja dekat bakatsan kom namar kata anda finyo iya kata gajing ijili ba penduk bala ang spang jang uda jang kada u Daniel nong itu lupa kani kadai katuka Daniel kandail nong arpunyo ha ka dekat bakatsa ko kena ni gajing kut no kaya jong gajing ayai lani ka jing lek no ka balang ka si jong gajing rong no kat bakatsan ka krani gajing mi jong Krislam le namar ta ka daw tingin 5 yang show tu Daniel kandai arpunyo
hang tu filap ya gaktian jong Blei ka bakran ka gaktian jong Blei ka thu shai kedar hadu kata-kata to kenda air funyau Daniel ngila senguthu meneh daga bangi puli daga bangi pe yang tu ba anda la diap ko tuka tayo bukan rup kenda ya Jesus Christ la sana fana le ta wala sle la peniap no yu la sana fana yu to ke program Israel kala sangi no anda ka jingrong no kanja ka balangam don syu menta ka program Israel kan wan biang kan sawan gani ka dekat ba ar punyau dekat ba ar punyau kong no bat sitayo un pelang ka jutang ka bas kem bat ki bubuang bat hamar ba sitang jong ka tayo un penduk no ata ka jingkenya ba di ka jing aingo ba Barhalor ka thap niyan jingi ijli on wan uta uba penjat. Te wat hadu kabakot. Hang ne fifin pipuli. Babel kang shita yaw niya te jutang bubawon. Kakra ne ka jingmi jong Krislam ler uban saya te jutang. La syahidin jong ka jingrong no onda unmi. Unya te jutang magajay min Israel. Bat kibabon unya te jutang. Para la kamakala wan biang sa isian ka program jong ka jay min Israel. Pan syukran da ka balengkot hakan ne ka por. Ban kran da ka balengkot ani ka por. Anda u Krislam leron mi on yete jutang baga jamin Israel bagi babuan ro ki we. Hang ni fi Bible kong kat kum ngene ga dekat kam urwat ki Israel ka ta ka por kin sayo e ka temple kin sayo ban peloi ga jingknya. Nambar gani ga dekat Bible kong sitang jo ka tayo on pendam no on pendu no ta ga jingknya on long un le Blei no ld. Krislam le daun mi ngan kran be tangi ga bede baga jamin Israel ngan me kran ne ka we pat ka perthai. Ka bede ko perthai. Haka bayade baga jamri Israel nami Krislam le. Ki Israel kin ngokmen kin yo iu kumu mesaya jengki kumu tau ba dei shisha ubala ban ora ga jingsop ka temple kin yo ban shna ki yo ban le ga jingknya re hamar shitang ukni ka temple le blayel de hang ta ki Israel gi song thu ba playang de mesaya jengki tien jong oblege thu shaingi haka kitab jong Sekaria ba ki Israel kin sa shale ben kin shale ben ka kharal non jeng kitab jeng pau ka thwa betang spang kata kumno ki Israel kin shabe ben hau Krislam ler haga ta por nang ta ka kitab Sekaria nang ba shipau ka yathu ingi kumno ki Israel kin kala ka bamot kin fa sho Blei bakin kin mau ba utu o baki Departemen jegi ki pertah ma jong pilat sanar fna pleng utu de mesaya bisisa jongki de haga ta ka por ken paralo pakan sajar tat ka jingwan arsian kajingwan arsian jong Jesus Christ kajingrong no akadai ba utrai wan tang na ten siteng sun bonan shawne ka balang rai kajingwan arsian u Sekaria ka saul nang yethu shakirar ba Jesus Christ nan hiar haulom olep on wan hiar haulom olep on pelayem ya ka jai bin Israel ha kajingwan arsian on sa penkot ya ka program bat ka jai bin Israel de mata ka daw ha ka lonang ba khat kanda jong ka kitab jing pen pau dengan pulis pang ka jingwan arsian ka jong utrai dengan puli ga dekat bakhat kendai bat arpo dengan puli khat kendai lanang jagi kitab jingpen pau ga dekat ru khat kendai arpo ka tien jong Blei kong ne skap ha bat ka kai ga baga tien jong Blei ka kran hang ni kom no bat ngala yo iyo tong merat khla ba ita ki siem jaga khndo ba gi pa ya pom jengki ba kile ya senglang ba nila thma yo taw shong halor ga ta kulai ka mut u Jesus Christ ba dia tahu pa ya pom jongu te la kem eu tahu mara khla ba la kem lem ya uru lembat uru ya nong thulu pa balam le u bale eta gidak khla khmat jongu to nang ta pa de gumno dak ka bal gumno bat yakine baro ar la brad im ken shagata ka pung kading ka bala thang do kendok haka jingwan arsian jong u Jesus Christ ka Bible kong om tamba utrai wan pala imege japmin Israel dai on kem ya Krislam le ba u nong thu pa lam le on bread pej yaki shadu jok ding haka jingwan arsian kan padlock ka kot sa ka program jong Blei bat ka jai bin Israel nganget fios fisau thu mata ngan ong sa si wala ka perthai ka khi phalo kat ne ro tang Artylli ki program oblen pendap perthai wai de ka program ka balang ar ga de ka program bat ka jai bin Israel ki ai berokin telun be shata ki ai ke berokin telun be shata bat kin poi be shagai ba tian jong Blei plain kurkhui fini ke janmen da kan ka banga hikai ai kan kurkhui fi bat kan ai jing shai pa fin song thu yekini ki sigi ba khadu ke banging em u Blei on kurkhui fi ko pa nga duai sa si sean da kan ka jing duai ka balang kot changa baro ka banga duai da ga do no changa baro trai
habang ngakran habang hikai gini artli ki program ki jong mehang ni aprotai ai ken shat jing shai trai ki khon ki ba e chame trai bakin sung thu ko trai yakini ki ai hagini ki singi ba khaddo khamtam e ablei janga bakin tiapan pen kre namar ke jingwan jame mar shen men sapen kot no ene ka program bat ka balang ka met ke jong Jesus Christ trai nga ai dot chame ka buram da ka kerteng ka jong Jesus Christ nga dawai amen